Ubak peniak sing sim ubdeu Chief Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council. Haba kerana gelat pathai kubor hadin ke dorbar henne kesngi ulong bagi bar jela ki ba omla abantim ki badan ha icha mati bat majai ka bahap apo ke elaka maulong kila sedang banseng ya ka wei ke yo ka bala miru hadin bang nagaliang jong ki bor ka KHDC kila lek ban khenra ya ki kot kisla jong ki breu ki banabar ki ba shong yo ha ti ka thain ha ki ni khendiat banai ki bladam ha ka bai dei bat kene ubak peniak sing sim ulong Basian ke Council Kanseli ban jurip bat khang ye ketika yo bat ke KHDC kan Island ba kindon ki bale da ka babi an kum tei namar haba kwa ban seng yo thmai ton kam ban nyat kat kum ki kindon jong ka KHDC ka ba hap nyat lengba ki bor snong ki bor ka raj ka hima bat ke KHDC Ichamati Shamajai ban lap dalade si ban sakhi dalade kumno kalong kaman kani karukom ya khayi ki barjala the ki babon ngilap le sikide ki bambiangi ki kot kislah apo majai te niyo khuboru tang mas dep lek mengi tang hadir kat tu kat nesi kelap sedang biang ban persyang ban khayi te ngila issue da ka closure notice iki te shen ngin pha biang ban page but nakaliang jungi ngi ai da ka jing tho ka ba ting ye ki sim ki no sha ba kimdei ban shongklik ti nakaliang jukiru kata ka bening kong mo po majai ka ba arpat apo Ichamati kumba pitip kadan tu ka jingja ka ba la khlat no samla lurshai nyota we ne ki khot jong ka Khasi Students Union hakapo bakili penlong meeting hangthi po Ichamati tingiyo khubor ba ki don ki kenhun ki bangimla bantip ki di ki breu ki ba nae henry kumbala ban suthu pat ki ba bon hi ki debe ki bam ki di ki breu ba shwan shong buhai shnong hangthi ki la sedang mentai ka ban sengyo hakawi pak kacaka te ya kan ni ngala dep khot ya ki nong ilam na po Ichamati na po ka ilaka maulong bat kiwe ki badan situ sejan ban ya ai ki jinga trai lang bat ngi bat shen nganam pentip silano ndre shen ngin le dalade man kham ya kani kayo te kanir kade kawe ka ba ngim sutanat namar ba ki ya mon ki ya like naka no ka kendon an joka KHDC tingidon ya ka Forest Act haga jing sha de lada ki kwa ban seng yoru kade ban wan lingba ka shnong ka hima ban poi shangi dan rekumba long haduk menta ki klem wan pentip syaka shnong ne syaka hima bakin apan ka permission ban sangyo te kani kala de lupa ka yo ka balong PI te ka ba ngin bu stang ka sngi bangi ngin le penprang ngin le kham no ikani ka yo BI jo kini ki barjala